Ki shipai BSF na ka 4th Battalion ki la ïoh ban kurup haduh 22 tylli ki muid bad kem ruh ïa san ngut ki nong India hajan khappud West Jaintia Hills ha ka 25 tarik u Lber. Ki shipai hadien ba la ïoh jingtip thikna halor ka jingdon ki jingri be-aiñ ha ki bri kwai, ki la pynlong ïa ka jingkhynra bad ïoh bat ïa kine ki san ngut ki nong India kiba thmu ban shalan be-aiñ ïa kine ki muid sha shiliang u pud u sam ka ri. Haba tohkit, kim lah ban ai ïa ka jubab kaba shai halor ka jingdon kine ki muid. Kumta ïa kine ki muid kiba la kurup bad ïa kine ki nong India la aiti ïa ki sha ki pulit Muktapur Patrol Post Muktapur na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah.